Ngati bun na pedang jongi ki bal yo ia ke branded content hapo ke Instagram account monetization jongi. Ladang isya ka monetization page ka monetization ke baong branded content ke la eligible yang ban kamai pisa. Lada pimpat tip ya ke rukom ban kamai pisa napo ke branded content option. Pidai ban page ya ke video hadu bagut. Guys, bun sin what nam thau ba ki follower jong pi ki rit ne ki krau han rai ka jing pun bat ka jing duna jong ki follower ka branded content kam nyau ya kata lada ka account jong pi ki cross sispa follower ha ke Instagram ka jing mut ba ka ne ka future ka lajan ban eligible hape what la ka branded content kadai ka monetization kumba pi hapo ka account status jong pi branded content hanengan pensai pi full detail branded ka jing mut company content pat ka jing mut ki video lane pi branded plus content ka company rengkat bat pi ka company bat pi kadai ka jing trailang bat hang ne ngan pen pi kat kum ka jing snga thu jonga jpang kene ka branded content kenang ba lada pi dai ki creator ki babun ki fan pilaban le ya kene bat pilaban kamaru da ki pau hajar na ka web ka web ka real video jong pi lada pi page ki company le na kita ki brand gano ke jaka lada dai ke jaka jong pi jonga la na gano ke ri gano ke state gano ke jela kum ki dukan don ki dukan mobile don ki dukan wine store don ki restoran ki jing hikai ban tem ban put ki jing hikai ban than ban sna bat kino sipun ki business jong ki breu kita ki dai ki brand bat hang ne ladang i page pat sya kita ki content laban ong ki branded content mo ngin page pat sya ki content ki dai ki creator lana kita ki nong sna nong penmi ya ki video lada pi page pat sya kita ki content hapo Instagram don sipun ki breu ki ba sponsor ya ki video da ka bagi promote ya ki tier jong ki way ya ka dukan jong ki way ya kano ke business jong ki way ka bamut ki promote ya kita ke business jong kita ki brand kum ta ki ne ki brand haman lagi social media ki business brand pun sen ki wat ya kita ki creator ki ba popular ki ba bun ki follower bat ki ba viral ro kum ta ki kontak ya ki ban pak promote ya kita ke business jong ki creator sen bagi brand ki pa promote ya ki sim aduan chi ja arja tengka na lor kata ka aduan kidang yo susu ru ke income na kita ki brand ki creator ki sim aduan bat kisna ya ki video chapang kata ke business jongki namar lada kim ai aduan yo le se kim su pisa te ki creator ukim tre ban promote ya ke business jongki way kata kerukom ban promote ya ke business jongki way ke longkum ne lada ma pi pa ban promote ya ke channel jongpi hanga tengah sim ya pi da ke pisa ngachim dak pisa na pi khnang bangan promote ya ke channel jong pi dak banga pa subscribe dak kine ki subscriber jonga lada pi pa pan sponsor pi don kedukan mobile te pi bangala long popular papi kwa sipun ki customer te pi haban seu yang ada ke pisa khnang bangala ban le dak video ban ong ya ki fan jonga ki le ban thit hangta don ki mobile ki babas hangta kedukan don ki jan ki babas hangta kedukan don ki chingsna ki ba ibang lena ki babas hangta ke store lena hangta ke dukan don kita ki jing hikai ban le online ban le jing than jing put lena kum kita ken kita ki business yo anda kita da ban snai kita ke video ki upload ha ke account jong ki hi kum ki creator te ke jing yo jong ki kane kedai ke rukom ke mai bisa na Instagram ki creator ki la yo nong leng ba kita ke jing siu jong kita ki brand kum ka adwan kum ju na ki ad revenue ke bagi yo na kita ke video view jong ki ke bagi post ke personal account jongki Henry ki beranpat ki haban siu pisa ya ki creator
kum bagi kreator ki don kam lada ki don kam bagi brand ki hapan siuman la ubnai sispa aspa tengka si benai nama ka view jong kita ke video ke bagi promote ya ki brand ke kiuman ke sengi kum ta ki laban bu man la ubnai ya ke pisah bagi hapan siu don ru ki kreator ki ba isen ya ki brand ki sim tang won tan payment laban ong ka we ke video ki ong ai san hajar ai pa hajar tagi brand ki siu pa hajar kata ke video ke lalong karukom kamai jong kita ki kreator namar ki promote ya kita ke business jong kita ki brand laban ong omdai ki dukan ki bahe omdai ki dukan ki barit kino ki bakwa ki customer kino ki balong ki bakwa ban promote ki pa promote ki kreator kita ki lalong baik ki brand kena gadai ke rukom ban kamai pisana kita ke Instagram branded content. Kebapi yoi hapu ke Instagram monetization ke datang ke future ha ke Instagram ke ai kalat ban sponsor ya kita gi business ha ki real video jongpi hanre ke jingsiu ha pedang jongpi kala bandai tang na ki brand hi tang ba lada pi ba kane ke future kala eligible hapu ke Instagram account jongpi pilala ban promote pilala ban sponsor pilala ban business ya ke account jongpi da ke bapi promote ya kino ki brand ki don kam ya ke promoter link ba jongpi kas tang kane hi kalenti ban kamai bisa na pu kita gi branded content future ngangai plus ngatu ya kene video ngini sampat next video.